Ningkong ngamla kemaban pau ya ka jing sngongo ka janga U Blei wala penyo hanga ya ka ni galat ha ka bangala ban sam shapi ya ka ktien ka jong U Blei nga ai ku Blei ya ka palang Presbyterian Mawkhar ka bala ai hanga ya ka ni galat ban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kerpang ha ka ni ka sngi ha ka bangi rakhi ya ka Pentecost Sunday. Hoi wat lang ngimla ya kaban yo ya kaban shakri lang U Blei haga yeng kaba kentang ke jong u henringa aingo U Blei ubala pli hangi ya kani galad haga bangila ya kaban yo ban sam ya ka ktien ke jong U Blei lingba jong kani rinsan online bat namar kani ke jinglong jingman kumni ngi sngosi bangimla banwanra ya ki nongrai haga bangila bani shimlang lani bani shimentalang lima ki jingrai ki jongi But kum ta hagani ka por ngan sam ya ka ktien ka jong Blei hapdeng jong phi badru ngan yo ban bu ti hau Blei lingba gijing dwai. Kani ka sngi ka arpulai trek ka jong benai me arajan arpuwei. Kani ka sngi ka bakerpang haga kalenda jong ka balang Presbyterian shitulup ka perthai ya ka bangitip ya ka kum ka Pentecost Sunday. Ka sngi haga bau Blei uthe no book Yalau Siem. Man kesnem ke General Assembly jong ke Presbyterian Church of India. Ke jupen kerpang ya kene kesngi ban rakhi ya ka kum ke General Assembly Day of Prayer. Lene kesngi haka baki balang baro hapo jong ke Presbyterian Church of India ki penlong ya ke jingdwai ka kerpang. But man la kesnem ke Presbyterian Church of India lene ke PCI ka juburu ya ka team nagabanta ni ka jing ka sngi ka bakerpang ka bangitip ya ka kum ka General Assembly Day of Prayer but mentau snemru ka General Assembly jong ka PCI ka bu ya ka team ha ka jing rakhi ka jongi ya ka Pentecost Sunday ka badlongru ka sngi ha ka ba kum ka General Assembly jong ka PCI ki bu ya ka General Assembly Day of Prayer but ka team jong ka ni ka snem ka day witnessing Christ in the midst of contemporary challenges Lani kabasaki yo Jesus Christ hapdeng ki jing ki bangingi mat bat ngi syam mentak. Bat hakini kesngi kabakerpang ngi jupenlong ru ye ki jing dwai kabakerpang na kabanta ke General Assembly jo ke PCI bat kerpang ya ke dimasa mission. Bat hakini ke por ngakerpat ya piru ki bapet ya ke program ki badon lagi yang ki sem ki jong pi Halor kini ke jinglong jingman ke bangi ngi dei ban mat ngi dei ban shem ngi dei ban yat lingba jong kini ke klam ngaker pat ri pi pen kan mau ha ke jingdwai na ke benta ke General Assembly jong ke Presbyterian Church of India pada shwa ya ke bangin yat shaprang ha ke iadei bat kini ke jing shakri tungin de pendam hau Blei ha ke jingdwai ablei buk pa jongi ubah beneng utrai jogi met jongi mynsngi ki jongi Ngiwan hagani ka por ya kaban aingo yami. Namar ka jing don rinkat ka jomi lembat ngi ko kenrat be yed. Hapeneng ka jing yat lenti ka jongi. Hapeneng uni ulo o ubadum ubuan ban ka yangi ko kenrat. Habagani ka klam ka don hapeneng jongi. Henringi aingo ya metrai bangi don ya me U Blei ubangi lakban kermen. Ngidon ya me U Blei ubayay pensyat bor yangi. Ngidon ya me U Blei ubayay pentengen yangi. Ngidon ya me U Blei ubalakban pelat yangi. Bat nak ni ke por ko ken rat be iet ni wan ya kaban kmiet gi khmat ke jengi shami da ke jingkermen bat da ke jinget ke beskem ba ke jingarap kan wan tang nami nga aingo ru ya me ko try baling ba ke balang Presbyterian Mawkhar ni yo ban penlong ya ke ni ke jing shakri ha ke ni ke por nga kerpat ya me ablei ba mendon kat lem na ru ke bas dang jong ni ke jing shakri bat hadu ke ba wai no ke jongka ki ke bangin yo ban pendap ha ke ni ke jing shakri bat kerpang ha ke ba yo snow ya ke ktien ke jong me ai kan ke bor bat ke jing kershan bor na ke benta jong ilang baro hapdeng jong ke ni ke por ke bangi im ringkat ba ke jing Nongkren sim ringkat ba ke jing kuslai ngin yo ban shem ya ke bor tang hame U Blei ubangi shakri Yarap ko try be it ya ka ba me men kershan bor yangi bat kum ju ru ha ke ni ke por bat ha ke ni ke sngi ka ba kerpang ka bangi rakhi ya ka kum ka Pentecost Sunday ka ba pengen mau yangi ya ka jing the no book ka jong me long jong sim na kerpat ya me ko ken rat be ba sa chi sien pat men the ya long jong sim jong me ha ngi shimet ka balang ka jong me manginang la banyo mat ya ka jing thau thamai ka
kabar ka bor ka jong mynsngi khot jong me shim ka bor ka brang sa jong ka jing shakri haga kerteng ka jong me jisu ngutwai. Amen. Hakini ki benai ki balalej no. Ngilayo sngo bat ngilayo I ki babun ki jing tho. Haki jing tho ki jong ki ya ka ktien unprecedented. Haba ki brio ki kren shapang gani ka klam. Bat haba ki brio ki kren shapang ka jinglong jong gani ka klam. Ki pendan kam da ka ktien unprecedented. Kabamut kanu kabam juyoi kanu lani ka kabam pat ju kam yo sngo kabalong extraordinary. But ngala yo sngo bun sien na ki brio ba ki penan kam da kani ka ktien unprecedented aba ki crunch pang kani ka klam. Bakalong ka kabam pat ju yo sngo ka kabang yim pat ju yoi ka kabam pat ju kamja kabalong extraordinary. Don pat ki brio haba ki kren bat tho shapang kani ka klam. Ki pendan kam da ka ktien disruptive. Lani ka ba penjot. Bat ngayo ya ka jing pendan kam ju ki brio ya kini ki ktien haba ki tho shapang jong kini ka klam COVID kat kandai ka bangi ngi ya lingba. Ki pendan kam da ka ktien disruptive ka ba penjot. Bat ngayo ru badan ki ba pendan kam da ka ktien chaotic. Ni kata ka ba kulmar. Ka bambet ka ba myatbet. Kumba ka long mentang kumba ki kimlong ki babek. Don bunru ki baperkhat. Bawat haba kani ka klam kalakut ki kinomlong shu kumba ki julong menshwa. Lani kumba ki julong hakipor ki balalet no. Don pat ki bakli ka bangidei ban mat hadin jong kani ka klam. Bat ka banja hadin jong kani ka klam. Kumta habang apai siya gani ka jinglong jingman kabangingi im. But abang perkhat ru ya gani ka sngi kabangi raki ya ka kum ka Pentecost Sunday ka sngi ha kabangi kenmau ya ka jingte no buk ka jong blei ya long mynsngi. Ka pen perkhat ya nga ka khubor kabangan kren ha ka bakum gani ka por. But abang pendem how blei lima ka jingdwai. Kawan ka jingkren na ka donut ka jonga ban kren halor jong gani ka pang. Mynsngi khot hapdeng jong ka jingkulmar jingmud lani mynsngi khot hapdeng jong ka jingbam yatbet renti jong ki lani lang bu aga ktien nong way the Holy Spirit in the midst of chaos. But banyapet halor jong ka benta nga kwa ban pasat jingmud siya pilang baro na ki artali ki jingja na ka Bible kata na ka jing penlong ka jong blei lani ka creation but na ka Pentecost. Artali ka bit ki benta ki bawan na ka ktien ka jong blei habang perkhat ya ka topic lani ka pang. Kabaningkong kadai na ka kitab Genesis kalanong kabaningkong kabayat hu angi siya pang ka jing penlong ka jong blei. Bat ka ba arpat kadai na ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka ba ar ka ba kren lani yathu siya pang ka Pentecost. But ki real start jong ka Bible ki ong baki ni baro artli ki benta ka kitab Genesis kalnong ka baningkong but ka kitab ki kam ki apostol kalnong ka baar ki ong ka don ka JENESIS they are related ki don ka JENESIS ka baningkong ka kitab Genesis kalnong ka baningkong ka khot ka baningkong but ka baar ka ong ya kini ki ktien ha ka ba minningkong U Blei ulathau ya ka bneng bat ya ka kendo. Bat ka perthei kala long ka ba klemdur bat ka ba suda. Bat ka jingdum kala long halor ka kmat ka jingjeliu. Bat mynsngi U Blei uda ki halor ki Unong tho ya kani ka kitab Genesis upin hangi ya ka perthei ka ba klemdur. Ka perthei ka ba suda. Ka perthei ka ba mdan jingkermen. Ka perthei ka ba ki kimlong ki ba bet kimlong ki ba renti. Ka perthei ka ba kenrum ka ba kenram ki kilong ki ba kenrum kenram. Bat kimdan ha ka jingrenti. Bat kani ka khot ka ba ar jong ka kitab Genesis ka linong ka ba ningkong ha ka khot ka ba ar ka ongru ba ka perthei ka long ka ba klemdur bat ka ba suda.
But kani ka ktien klemdur but sudah lani formless and empty. Kawan na ka ktien Hebrew. Kawan na ka ktien Hebrew tohuwa bohu. Kapag ka jingmut jangka kamut ni thau ya ka jing kulmar jingmut ka confusion. Ka thau ya ka emptiness ka aka ka batli ka bomdaniyay. But ka thau ru ya ka aka ka balong wasted. Lani ka aka ka balong let no ay. But ong kani ka ktien ka jong blei, baha kani ka kitab Genesis ka long ka baningkong ka khot ka baar, kaya thuru yang iba ka perthei ka long ru ka badum. Ka perthei ka long ka badum. Habang ngapit ya kani ka perthei, ha kani ka por jong kani ka pandemic, lani ya kani ka por jong kani ka klam. Nga snowban ong bakalong kumta, kum bakalong ha ka perthei, ha ka por ka bau blei upenlong ya ka. But laru ban penankam lagi ni jo ki kentien haga ktien Hebrew tohu wa bohu haba batai ya ka jinglong jong ka perthei ka bangi immenta haga por jong ka ni ka klam. Ka perthei ka bangi immenta ringkat ba ka ni ka klam karena preng jong ka jingkulmar jingmut. Ki ei kim long ki ba bet. Ki ei long ki ba dum. Haga ba kum ka ni ka por haga ba ka ni ka klam ka dan. Dan na preng jong pi ki ba yo snow ya ka ni ka khubor. Lesi kiba hakan ka por pilong kumta. Pila na preng ka jing kulmar jingmut. Pilong suda, pilong teli, bat ka jingdom ka ya ka jingim, bat ya ka jingmut jing berkat ka jong pi. Kataru ka di ka condition jong ka perthei, ha ka por ka bala tau ning kong ya ka. Henry hapdeng jong ka jinglong jong ka perthei. Snap ka bakut jong ka khot ka baar ko ong ye kini kikentien. Ka kitab Genesis kalong ka baningkong ha ka bakut jong ka khot ka baar ko ong ye kini kikentien. U mynsngi U Blei u daki halor ki But they have mynsngi U Blei u ki they hangta baki aka kala. They have mynsngi U Blei u ki they hangta baki aka ki sedang long ki bathmai. Ka ktien Hebrew ya ka bala penankam hang ni ka bayat hu ya ka jingki ka jong mynsngi mu jong blei ka di ka ktien ruha Elohim. Ka ba thau bat ka bakit ya ka jingmut ba ka ta ka jingki jong mynsngi ka di ka jingki ka ba dan jingmut. Ka ba syuki kai halor jong ko ka di ka jingki ka ba kinja blei ka jingki ka ba dan jingmut ka jingki ka ba la panuan ra ya ka jingkala. But they have mynsngi U Blei u ki ong ka khot ka balai. Bau blei u la ong ya ka perthei ka bam dan jingmut, ka perthei ka batli, ka perthei ka basuda, ka perthei ka badum. But they have mynsngi U Blei u la ki. Bau blei u ong ka kitab Genesis ka long ka baningkong ka khot ka balai. U blei u la ong to long ka jingshai, bat ka jingshai ka lalong. They had dien bau mynsngi U Blei u ki ba ka jingdom ka kalasha ka jingshai. Ka jingdo jingkermen, ka kelalong ka jingkermen, ka basuda bat ka klemdur, ka kelalong ka itanat ong ka kitab Genesis, ka lenong ka baningkong ka dekat ka basaw terter. They have mynsngi U Blei u ki, ba ka ka bamdan jingkermen, ka long bat ka kelalong ka jingkermen, ka ka basuda bat ka batli, ka kelalong ka ka itanat. Ki para mangait ba iit, but ki paralog ba iit, ki balak pet ya kanika program. They have mynsngi U Blei u ki ha kanika perthei, they hangta ba hapdeng kanika jingdom ka bangi immenta, ngin mapat ya ka jingshai. They have mynsngi U Blei u ki, ba kanika perthei ka ba don hapdeng ka chaos, hapdeng ka jingkulmar jingmut, ba kanyo mat ya ka jing thau thamai, but ki aka, ki bambet, but ki bamrenti, kin long ki ba bet, but ki berhenti. They have mynsngi U Blei u ki bangin mat ya ka jingshai haplen jong ka jingdom ka bawan bantaplut yang i ka perthei ya ka ri ka jongi ya ka jela ka jongi. They have mynsngi U Blei u ki bangin mat ya ka jingshai haplen ka jingdom ka bawan bantap ya ka ni ka perthei ka banga ba no pi ni ha kini kiski. Ko ki para bangait ba iet. Ki para mynsngi ki ba kodor. Ki parlok ki ba iit ki ba laban pet ya ka program. Hapdeng jong ka perthei ka ba dum tongin duai jur show blei baun papat yo mynsngi ba ko jong u baun ki apo jongi. Ban ki sa si sien pat apo ki balang ki jongi.
ban khi sa chi se na po ka ri ka bat ka jaj pen riu ka jongi haka perthei ka banging im but they have men siem jong u bleu khi bangin yo I ya ka jing kala ngin yo I ya ka jing shai hap reng jong ka jing dum ngin yo I ya ka jing kermen hap deng jong ka jing du jing kermen jong ka jing im ya kerpat ya pi na mat kata ko ki par bangit but ki para men siem ki ba kodor bangin am man that ban yai duai shu blei ngin yai duai bo blei sa chi sien pat un pa yo men siem jong u ban khi apo jong I haki do no jong I ki yen ki sema ka balang ka ri ka jaj pen riu ba sa chi sien pat ngin mat ya ka jing shai hap reng ka jing dum ka wan ban tap lut iki ngin mat ya ka jing kermen hap reng jong ni ka perthei ka badu jing kermen ka benta ka baar kalong ya ka bangi syam ka kitab ki kam ki apostol kalong ka baar ka khot ka beningkong bat ka baar ka jingit hu syapang ka Pentecost ka jingit hu syapang ka Pentecost ru ka yesrim bat ka jingit hu syapang ka jing pelong ka jong blei la ni ka creation ha ka Pentecost ngi yo I ba de men sim ba khu yu ba wan bat u ba wan ban wan ra ya ka jing bet jing renti ubawan ra ya ke jing sha ya preng jo ke jing dom ka bala tap ya ki bangai ha ko por kham ta ma din ke jing yap bat ke jing mi pat ke jong jisu ba ba jisu dan shu peringkat bat ki de men sim jong u Blei ubawan ra ya ke jing sha ya ki bat ha ki bangai ha ko por ha preng ke jing dom ka bawan ban tap lut ya ke jing im ke jong ki ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka baar ka khot ka beningkong bat ka baar ngap ko ong yigni ki ktien ti ondala poi ka sngi Pentecost ki baro ki le don lang ha ka wei ka jaka ti kindit lawan ka jing sawana beneng kum kal air ka ba be ka tham bat ka la pendap ya ka yeng baro ka wei ha ka ba ki le shong ka wei pat ka jing batai ka ong baka ni ka ktien kabala pendan kam hangni ha baka kren ya ka jing wan ka jong men sim la pendan kam da kal air ka ba be kerthap la ni great wind bat ki ong baka ni ka ktien ya kabala pendan kam hangni ha ka ba batai ya ka jing wan ka jong men sim kum kata ka dak jong kal air ka ba be kerthap la ni great wind ki ong ha ka ktien Hebrew ka di ka ktien ruha Elohim unong tho ya ka ni ka kitab ki kam ki apostol upenan kam ya ka ju ka dur ka ba unong tho ya ka kitab Genesis ka nong ka beningkong tho ha ba ukren syapang men sim ba khu u ba ki halor ki hang ni ru men sim ba khu wan ha ka dur jong ka air ka ba be kerthep bat ni ha ba men sim ba khu wan ha ki ha ka ta ka kamra ka ba haneng bagi ta ki badon hagata ka kamera hap deng ka jing kulmar jing mon hap deng ka jing shaptin hap deng ka jing du jing kan man ki yo pat ban mat ya ka jing shlur ki yo mat ya ka jing thau thmai ki yo mat ya ki ek ki ba thmai but they hang ta ru ba ki yo ya ka bor ban sakhi yo Jesus Christ shiki be pat ngayo iru babaw men simu Blei uwan kadon ka jing kala kepada dong sedong. Kerana ke jingkala kepada dong sedong hakita ki badon na ka kamra ka bahaneng. Kam tam ngi yo I haka jingim ka jogi senrahan ki jong jisu baki eke ki barim ki dono haka jingim jong ki mat ya ki eke ki batmai. Na ka jing shapting ki yo ya ka jing shlur. Bat na ka jingkulmar jingmut ki yo ya ka jing tengan. Nganut batong. Bau Blei udan ke jingtmu ka bakraw yang I shimet ya ka balang ka jongi lingba jong ni ka klam u Blei udan na ka jong ka jingtmu ka bangadon ka jingit ka bas kam u Blei udan na ka jong ka jingtmu ka habau sha yang I bangin ya lingba ya ka ni ka klam udan ka jingtmu na ka benda ka jingim jong a jong pi udan ka jingtmu na ka benda ka balang ka jongu ngadon ka jinget ka bas kam bau Blei kom bau la thau tu mai ban ula pen ko bor ki apostol la ka kamra ka baneng un thau tu mai ru yang ngapat ya pi un thau tu mai ya ki balang ki jongi bat un pen ko bor yang I
Bat ya ka balang ke jong u balingba ke ga klam ka bangingi mat menta henry halarangi sha yo men sim jong u play ba un be hangi ba un khi hangi dei hangta bangin mat ya ka jingkala ha ga jingim ga jong a jongi ngin long ka balang ka banut ban sakhi yo Jesus Christ wara preng ki jinge ke bangila ban mat nang ne bat shakman ngashu i berngut berngat ha ga jingyo i ka berit ke jong a bagi sngi ke banwan ke long ki sngi jong ke jing tenju bat ki sngi ke ba yang i kum ka balang ka dan kam yang i na mar kata bangin sha yo men sim jong play ba un khi hangi bat bangin bat ha men sim jong play u khi aki balang ke jong i de hang ta bangin mat ya ke jing pen kop bor ke jong play kombo le ki apostol bat ki banget ya ka kamera ka baneng un le ru ha ka jingim jong i kum ki banget un le hala ka jong ka balang ka jong u bakalong ka balang ka bamrit ya ka jing shisha bat ka banyai sakhi yo Jesus Christ wara preng ki jing ki bangi de banya ding ba ki para mensim ki ba kodor ki para banget ki ba sa shisen pat nga khot ye phi hab deng jong ka ni ka por ka ba dap tang da ka jing kulmar Hapdeng juga ni kapor ka badap tang ka jing du jing kan man kapor ha ka ba jing dum ka tap yangi kapor ha ka ba jing shakti yang kadan kum ba long ya ki senra na ka kamera ka paneng tu ai bangin ai jaka yo men sim jong ublei ngin ai jaka yo men sim jong ublei ba un be hangi kum kan ka ba be kertep ngin ai jaka yo men sim jong ublei ba un khi ha ka jing im jong a jong phi kumbula ki hagapor jaga kitab Genesis. Ngin ai jaka yo men sim jong play won ki angi kran bangin mat pat ya ka jing sha ya preng ka jing dom ngin mat ya ka jing kerman na preng jong ka jing do jing kerman ngin mat ya ka jing kerman bat ya ka jing thau thmai ka jong play. Hapdeng ki ba kulmar jing mut bara preng jo ki bam bet pat ki bam renti ngin mat ya ka jing thau thmai ka jong play. Ublei un kerku yangi un kerku ye phi baro ki bala banyo snow ya kan ka khubor un kerku kerpang ya ka balang Presbyterian Mawkhar ba ki banget ki jong ka baro bat un kerku ya ka balang shitulup ka pathai bat ki banget ha ka ni ka ri ka jong i bara keleng satlak jong ni ka pathai banginang na banlong ki sakhi ki jong u wala preng jo ki ni ki jing ki bangingi mat ha ka jing im ka jong i ka bamenta Ublei un kerku yangi par nga kwa ban pen khut ya ka ni ka program da ka mangan bukti how blei ya ka jing dwai la ban na preng jong phi ki ban preng ka jing not men siem ki ban preng ka jing du jing kan man jong ka jing im dan na preng jong phi ki ba pet ya ka ni ka program ki bala yo ni knyang jing pang fi dan ki hospital fi dan ki yeng ki sem ki jong phi nga kwa ban dwai kerpang nam ta jong phi fi dan na preng jong phi ki ba hab dan ki quarantine center ba phi hab ban isolate ya le dengan dwai na ka benta jong phi bila ban preng ka jing not men siem Ublei unyarap un dan kat bat phi ngan duai kerpang nam taki frontline workers ki chongi ngan duai kerpang na kam taki nong sinshara ka ri ki chongi ngan duai ru agani ka pon nam taki balang ki chongu khem da pet ya ka ko kunhon balang duai bo blei un kerku ye ki banget agani ka ri ki chongi bangin la ya ka ban mat ya ka jing khi ka chongu men sim ngan mat ya umen sim u ba be kertap ka jing im ka chonga chongi kram bangin yo mat ya ka jing thau tu mai ka chong blei ngin pendam how blei ha ka jing duai Ablei buk pa jongi bahab neng sa sisien pak ngawani ka ban aingo ya me ha ka ni ka por namar ka ni ka por bat kalat ka pamala penyo na ka banta jongi ha ka bangin yo ya ka ban shkor ya ka ktien ka jomi nga aingo ya me try ba mala don kat lem mala ka jong ka balang Presbyterian Mawkhar ha ka wat la ha ba kim yo ya ka lat ya ka ban shakri ya me ka yeng ka ba kentang ka jomi henry try mala pen yo ha ka ya ka ni ka lat lima ka ni ka rinsan online ha ka ba kin yo ban sam ya ka khubor jong ka jingkerman lima ka ktien ka jomi ko ken rat bagi nga kerpat ya me ablei ba men kerku ya ki paro ya ka bangin pendap ka ni ka por ya ka khubor ka bangin yo snow ka nong ka bor ko tribe it ya ki tu ki bala ban yo snow ya ka nga kerpat ya me ka ni ka jan ha ka ni ka por ko ken rat bagi ya ka ba mi men don ring kat ko tribe ki tu ki men sim ki ba kodor les ki bla yo ni knyang jing pang ko ken rat bagi ya ka ba mi men don ring kat lembat ki ko try ho ki na preng ki jing jaka sumar ki hospital la ban preng jonki ki ban ki yeng ki sam try nga duai na ka benta jonki nga duai ka jing pen khya ka jome nga duai ka jing pen khubor ka jome nga duai ka jing don kat ka jome ha ga no ka jaka ka ba ki don nga duai ko try ba it sa sin pa ba men rap yagi bangin ang ban pai she me ka mensim jong ka jing kla ka ba mut
Bangila ban pai shime ban ai tilot yala di shame ko kan rat be bangin mat ya jing thau thang mai ga jome kan mau ya ki ba don ki quarantine ki ba hab ban isolate yala di ko try nga duai na ka banta jong ki ba hab ban pen pang yala di le sigi don na preng jing no men sim ki don preng jing snow si ki don preng jing kuslai ki don preng jing do jingkerman long ren kat lembat ki ha ka no ko ga chaka ka ba ki gidan bakin mat ya jing pensat bor ke jomi kan mau ki frontline workers ki jongi try ho ngim dan e ban ai kin ritang ke jing duai bat ke jing kershan na ka benta jong ki hak mat jomi le bagi jing duai ki jongi ba men da men care ki ko kan rat be men ri men sumari ki hapreng jong ni ka bor ka ba e ko kan rat be long ring kat lem ko try ki dong sin sha jo ka ri jongi ai ki ke jing start ai do ki ke jing shifting ya me ko try be bagi nang la bagi ke ka baki ken shim ke decision ki rai ke bakin shim ko try ken long ke bawan na ke jing start blay ke jome try ken mau ye ke balang ke jome hagen ke rilom khasi jain tia jong ke balang shitulup ka pertai haga bukum ke ke por jong ke klam bakala man long ke sakhi na ke benda ke kerteng ke jome ken mau ko try be na ke benda ki riu ngai ki ba ye ke ban shakriya me bagi nang laban mat ko try be ya ke jing pen ki ke jong men sim jong me ken mat ya ke jing thau tu mai ke jong men sim jong me ken ai jaka yo men sim jong me bon ki apo jong ki bagi kap deng jong ni ke jing dum ken mat pat ya ke jing shai long rekat lem ka balang Presbyterian Mawkhar ki nong sharai ki jong ka baro tu da tu ke tu ri tu sumari ki long rekat lem ka wei pa ko ke rempe ye ngapo la ke jong ka balang ke jong me lem ru ko tribe iba ki bangai baro ki baran ke ni ke ri ke jongi ba menang kerku menang yalam menang don kat lembat ki pada ka wai no jong ke ni ke jing shakri ke jongi tu pelat yang inang ni ringkat bagi jing kerku ke ba ken saitam ke jongi tu ai ru ba ke jing ia ke jong Jesus Christ bo try ke jing it ba ka mayan ka ba pla ke jong U Blei buk pa lem ba ke jing slok ka ba tiang ka ba mencet bor ke jong men sim ko kini ki lai ke jeng ku na we blay ki no ban shong sa shong rin kat lem bat ngi we pi we ni long rin kat lem ko try be it bat ki tu baro ki banget ki ba shakriya me ha kini ke ri ga ba it bar keleng satlak jong ka perthai kini ki jo ki jeng ku ki nei long rin kat ru bat ke balang Presbyterian hang ni ri India habang iraki ya kini ke sngi ga ba kerpang ke General Assembly Day of Prayer jong ka balang Presbyterian Church hari India ngadwai ba men kerku ki kam bat ki mission ki jong ka men kerkulang yang i barok ku kan rat behin lambat kitu ki benget ki besyakri me gani ri ber keleng satlak jo kani pertai naduk menta wat sediki arta ba ki bam jukudru amen U Blei kerku ki barok ki bepet bat ki besngap ikani ke program naga benta ke puram jong u amen